te ningkong nga ayo yo play nakabenta katugas ngi kabangi layo ban pendap ya kajingkin tiu kurim tidak shisha nga ai kaburam sha uplay namar ba uplay ula kurku palat yangi ba leng ba kijing duwai kijong pi leng ba kijing duwai kijongi bat namar ba ngimpat ya bakla shisha namar kata uplay ru ula kurku yangi bangi layo ya kabeneng kabarang om dei hiru tang kabeneng kabarang re kabasngo tenat palat kalong ba nilayo ya kabeneng kapengat kibabon ki ong katu kade kamba kajo ublay I kumba uslap unvan hanre ublay ubat yo tu uslap hanre ha kajing yo ipat kabanga ngayo I ba ublay ulapen yeng da urishad lo balay ba kibabon kidai kibana syate syathan sadau nama pat kamut kabeneng teka kriap hashtag te shani da wan te shit te hanre ublay ula ai da urishad lo bat kabeneng kalong pengat bat ngiyo yo slap upan hap penyap kumtu tang kumba si arsekan laisekan arsien ngiyo hakapor ba shuaban rung haying mane ba hakapor ka bangi hiar na po kali nang te na po lailat ban wan chani da kejat teng ai ka buram sho ublay te ublay nyo ban kur kui pi baro ki balay duwai hakabam ru klem duna ai ru hoi ka pandale yangi kemle bahare namar bangak klem yo lat re namar kat ne kalan rum lan ram te henre hakabam te ngalale bahi kat bala te kalalong kejing kurku ba ngasngo kemen shisha bangi layo ika bedeng ke barang pat kabam ru ke klem duna ai ru na duk kipas dang duk kibakut ngia yo hikum ju hikum palapen kre te baro kaburom ngi ai show play te dang don meneru ba klikong hakatukas ngi ke bapi iathoh slap ne te klem slap te yo don ki berangwan thamai hapo ka channel ka jonga te chua bangan pen I gini ki videos ki jonga ki ba new minute ai kan ki video iathoh ka jongi te ngin dang pen I ru khniat pen I be ka ba he ru le se khniat hat ngin sa pen I bon teli ki videos ki jongi te yo don ki berangwan thamai te ngi ai bon chat ki dawai ki bom don jing ta ka ko kia te ngasu pentip igini ki dawai namar ki dawai ki jongi ki long ki bom darem dor namar kini ki dawai ban penja yo thla ban penja ke jing thang yong ban penja ke jing sti ban dei ki doktor kamun ki lashim rem bha namar ka de ka dawai ka bayar rap haduk kata bat ki babon bha ki la yasngo men bha ba kita ikini ki dawai tinadu ki bakha nyau snem shaneng phila banta don kitu ki bakham yong sne do phila ban penon kami kini ka dawai te phin yo be full set ha kador khat lais pa han rio pau na baro khot hi ki jaka te menchwana mot pran pio khat ars pa arpau khat lais pa arpau map enga khat lais pa arpau te mentang ala di be kumju hi kumba ai shaboro na marba kala dang kiodor kitu ki wei pat ki dawai te kani ka umpnyang mi snyo pi haban pan be full set lani pila ban kol shwayanga lada pimut ban shim ya kani ka umpnyang mi snyo te kadon ka bom smaru kadon ka basmaru ka umpnyang penja nyuli ru kadon ka basma kadon ka bom sma tang ba pakam klanhi kani ka basma banya kani ka bom sma te kidon ki bata ikani ka umpnyang mi snyo umpnyang nyuli ki klem ta ka rukom ka badai ki ong ba ka klem yarap re te henre piklem ta ha karkom ka badai sa ka badai ka natural te ka katrekam suki henre ki bata ha ka rukom ka badai te kamon ki yo ba hiken ya kata ka jingkot ya ka jingkia ki babon ba ki la yo ka jingkot ka jingkia tang ba ki de ki bele tikna pat ki bom 4 juta rong chemical re ki bala ta rong chemical pi habi aisha kan kendiat henre ka basngo tenat kalong ba kini ki hena ki jongi kini ki balak klep auto powder yong te kini ki umpnyang mi snyo ki umpnyang yuli ki jongi kamot kim don jing ta kan pi ta ki rong na yo teng kapang ka khmat jong pi teng mi khnyang ka khli mi khnyang ka khmat pang ka shadem bat kum ta ter teng kini ki hena ki jongi kini ki umpnyang yuli ki jongi kim don jing ta ai ru tang ba uni u hena u penlong rong saw shwa u sakala rong yong pat suki te umdai ra basaw kata usaw itenat hi kumni kum basaw manga namar bangam da penan kam bahare ka umpnyang penja nyuli namar banga itenat hi kumni tengah klem le tiknare te kadawai gastrik rungi ai dawai nyang so pet rungi ai te dawai maru hauk sang hauk lai rungi ai te don iwe ibalamut ban tha operation ya uni u mau
te let hospital private ki hap penbiang kapisa hado arla kan repim dan kam hado kata-kata la pidi tang shipau ne khasan paket pilayo e ke jingkia te ker komponen kam ya uni u dawai gastrik kamu pihak bandi be shiteng litar man la kasngi bangala batai hi kumno ba phin ai pihak pan chonduri tu kita dawai bar khoi sen ha whatsapp te kamut ngala batai hi phi kumno phin penan kam te kita dawai bp ru ngi ai kita dawai shini ru ngi ai kini kita dawai beniat ru ngi ai bat ban lat ban smashin turu kade kani kita dawai beniat hi ka best ha te ketu ka balat ban smash app ru ketu ru ngi ai te usok meleng powder ru ngi ai te namar phisham jing e ba phin thiet so meleng usok meleng badang em gu to phisham jing e tang kat no ulak pot no tu niu powder u kham chong tat ye phi bat phi sok ro ba phin yo te nang tu hi pla ban yo be ha ka dor hi spa tingka tang ba lada pidon kinu ki jing pang pidi kinu ki dawai phi haban phone chwa nga bakan no ya teng khu re bat ki wei pat ki jing pang te ka dawai pang mat ru ngi ai phi haban shim lang ba ka dawai jak tha te kani ka dawai jak tha kaya day lang ba kadawai tersan te gini ba shu tersan chuk tha tang kadawai jak tha la biang gi pang mat phi haban shim be kini baro ar te uni hena manu menuru la be ban pendan kam tang baken mau gini ka wei la da phi pendan kam hena kamut pihak bet ban penon kam ya ko pniang la phi ngo luksan ru chi sin chi te yo te pihak bet hi ba pinta pniang khanang banom ta ra yo nyu jong phi te ka sabon sai khmat jongi ru ka ba best ba tang ba wat ju sai man la kasni tang lai sin chi te yo ka la best te ka sabon sai kli ru ka ba best ba te kham tam ki ba penon kam le ya ke pniang nyu le temlong shu de ki wei pat ki sabon lani ki shampoo pihak ban penon kam bet ka tu ka jongi pen khoi lati shwa da ka tu ka sabon ka jongi sa ai pat da ka shampoo kan te ka dawai khat ka ba shamet ba ka ba shadur taya pher kam dai re ka ju yo phi shuta la ka ta gulmar kan te ulip gloss ru ha ka dor san phau tingka uni ubanga ta manga te ki sunscreen ru ki moisturizer ki ni ai ki tu ru te ki shampoo ru ni ai ha ka dor hi spa ar phau tingka te ka dawai sinus ru ngi ai te ki dawai piles ru ngi ai te teng ngala ban klet ru iki dawai ho ngala tho kumne tambah teng ngadang klet te pila ban chukeli ru pi ai nem kita ki dawai te ngala ban pentip chapi ki dawai ki ba ngi chna te uble ka jing sok unyo ban kurpu ye pi te pila ban pe iki ni ki video ani ka video ka jonga te ngin sedang penmi shushu ya ki video sia tho kum tu khendiat nama ladang ai be ka ba he kum tu ru le se pi ya shimpor dengan supply khendiat tu uble ka jing sok unyo ban kurpu pi barakhot ya ro itu udawai rai kho rungi ai te don arjat udawai rai kho te sapet da tho be dawai rai kho lani da tho dawai rai kho bi saya thu yanga te khnang bangan nang ban batai phi kumno phin penan kam te shwa ban le thiru sa phone shwa hi yanga te number phone jongi pra arsan pra non ar nyo sao There is a flame rising within. In this moment, here with you, there is a hope. Feeling this place, I know it's you, God. It can only be you. Can't explain. Lahabak ni habapang habatlog di kular na em mabini siya may pas na Lord di tathado magaging nabi akhir kasi bagay simpi ay bagay skam ringham habatlog ni habang response
There is a hole filling this place. I know it's you, God. It can only be you. I can't explain this feeling where I am found with you. Hearts colliding, distance fading when you're pulling me close, like a whisper in the middle of the night. Your love catches me by surprise. I'm awakened to the rhythm of your heart. Here you promise me that we will never part. You love me forever. You love me forever. You love me forever, forever and ever. You love me forever. You love me forever. You love me forever, forever and ever. I can't explain this feeling where I am found with you. Hearts colliding, distance fading when you're pulling me close, like a whisper in the middle of the night. Your love catches me by surprise. I'm awakened to the rhythm of your heart. Here you promise me